Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba lektor dekar ubade unongwat RTI National Klimentriang East Giant Hills District. Ulong ba kajingpan jong u deka RTI halo kajingdon kajing shimdor palat jong ka office DTO nak benta banle eki driving license lalap bakador jong ka driving license ke datang arspa tingka bat nak benta ke testing charge kalong license tingka kat ba ke form 7 ke dai arspa tingka. Uli tho bakat kum kajingdon ki ba ujor ki tho baka office DTO ka shimpisa hado Hajar hadu lahajar sans pa tingka tang nak benta ka way ka driving license nak liang jung u berkekenhuan ki lapan jing shai na UDTO babale ki shim Hajar hadu lahajar sans pa tingka ka way ka driving license bat kila ipo di UDTO bu unjibab ya kini tang hapo handusngi ulaong ba kila donlut ya ki sakhi bat kin saya shakmat ke bakin de nang ni shakmat Mantaga sengi ngiwan biang sepi ki paiba ban penchai paiba ha kabiyade bat kani ka jubab RTI ka bagi layo na District Transport Officer Cleriat East Antioch Hill District namar hakini ki benai ki baladeb ngila ai press statement ha kabiyade bat kani namar ki don shibun ki paiba ki ba ujor singi ba ki ong ba karukom sim ya ka bai apply driving license kalong ka bam sngo ya hap kidon ki bashim hadu hadu lai hajar sanspa kawai ki driving license ti kapenlong yang ni bangin wat daga jingsisha lengba kani ka ain RTI Act 2005 tingila pan ya kani ka RTI application ngila bo hadu kumbasan teli ki jingkili naga bentaban pentip syapi ki paitba tingila yo nomor hakani gila pan ya kani ka RTI ka jongi na do chipotrik jong benai chulai nam archar sante ngilayo ya kanika jubam tika jingkeli ka banengkong ibu hang ni kalong ba kumki di kita ki jai license ki jai driving license ki pala issue daka DTO daka office jong DTO but kanu ka kador ban apply lane ban china ya kanika driving license tika jubab ka bangilayo hang ni kalong ba kidon shibun jai mo kini ki jai driving license ki bala issue daka office jong DTO Henry kador jong ka driving license padde kadai tang kumba arspa tingka kawai ka driving license ti nakabenta ban test nakabenta kani ka testing charge per class of vehicle kadai license tingka nang tapade ka form 7 kadai arspa tingka ti kadai kani kata kador ban apply ya ka driving license Henry kabas ngulunga kalong ba balay balay habaki ba ki apply ya kani ka driving license ki shimpisa hadu kumba ka office ka shimpisa hadu kumba Hajar lane hadu lai hajar sanspa kawai ka driving license ti kani kalong ka ba kabam chai ha kabe dei bat ki ba apply ya kani ka driving license ti kajingkeli ka ba kalong ba nakabenta kini hatu don na em utau doktor jongka DTO ka baula ban test ya ki kumban chuang ban test ya ka blood group kum kita ki and hang ni ki ong no only a registered medical practitioner ti kani kalong ka jubab ti nanta pade nakabenta ban renew ya kani ka driving license ti katno kishim nakabentaban renew lani ban penhe ya kanika driving license ti kador hagni kalong tangkumba arspa atingka bat ka form 7 kalong arspa atingka mo hoy kidon ki procedure ke ba ban penhe ya kanika driving license ban upgrade mo ti kabanengkong kidon kam ya ka original driving license kabaar nakabenta ka form 1A duly signed by doctor. Number 3, school certificate class 8 above. On top of that, cost of learner license RS 150 and driving license fees RS 1000. Titang kiniki tangkat ne kador ban penhe ya kanika driving license. Henry kumaki ba ki ujor singi ki ong ba kishim hadu san hadu 1000 kawai ka driving license ti kani kalau ka ba kabam syai nakaliang jongi bat
kipat ba rukum jo te hang ni ngilayo ya kan ke jubab ngilala ban pensyai shapi kipat ba kador ban chna ya kan ke driving license ka dai tang arspa tingka plus bat kan ni ladaki don kam mo ya kan ka testing charge per class of vehicle ka dai lai spa na ta pade bat kan ka form 7 ka dai arspa tingka di nakabenta ka ni barok bon na pedeng kipat ba kibala syak simpisa na pok ka office jong DTO hadu kumba R hajar hadu la hajar sanspa ne hadu sa hajar kawai ka driving license tina kali yang gajungi nginom sange ngini ayale tat ba hadu kacing sisya kan pau ha ka be dei bat kan ni ka kom simpisa jong ka DTO dengan ai por ngi hang ding ai por ya uneu district transport officer baude ban jubam ya kane hapo ndrius ni baude ban jubab halor kini ki jingkili ka ba ngi na kalian ka chengi ngi bo marupai ba aku ban tip ya kane hatu balai ki sim balai ka office ka sim pisa hadu ar hajar lene hadu la hajar sanspa kawi ka driving license u district transport officer u haban jubab ya kane namar hoi lada ki kwa bangin peni ya ka jingsisha ladaki ong baki klaim sim ya kata pisa kumba ngalakiran mentan tina kali yang kejingi download ki sakhi hangi ban peni saka office baki sim ya kaniga pisa hadu R hajar hadu lai hajar sanspa kawika driving license langali yang kejingi lada officer usngeu don kam bangin peni ya kata kajing sisa nginsa sei madan debat hangni ngan nganong yaki yapi ki paiba ngakerpat yapi ki paiba kiba khamta mi gitu kiba la ujor sni sngau bha ya sha bat ngi ya kan ka kam ngila de perkhat janai bat ngila de ban yakren ha kan walen ti ba ngi nyai ya kan ka kam ngi nyai khmat namar kan ni kalong kai ka kabom shai bat kaba ngi kum ki paiba nginom la ban priang kador ban snai ka driving license ka de tang aspa mo di balai kisim hadu hajar lani hadu la hajar sanspa kawe di kaning inam la ban priang dalele ruem bat ngin saya syakmat di ai bau u district transport officer u haban jubab halor kanika mat balai kisim hadu hajar hadu la hajar sanspa kawe u haban jubab ya kani hapon riusni di kumanga ong lada udon kamba ngin pen iya kasaki ngin sap pen i bat nakaliang kecugiru ngidon lut ki sakhi hangi bat ngin saya khmat da kini ki sakhi bat lada ngi sngodon kam ya kitu ki nong ujor ya kitu ki ba ki bela ujor singi ngin sa pentip sepi bat ngin sa le ya ka badon kam ya kan ni ka kam hapo DTO ngila de perkhat ba ngin ha kini ki khindiat singi banwan ngin sa le ya ka badon kam bat ngin saya khmat da kalenti jongkai amar pinam la ban puri ya ki sakhi ki gidon lut hagi ba kabasa kadai satang bakin pensyai balai kisim haba kador jongka driving license bat kador jongka kabai penhe ya ka driving license kadai tangkat ne te balai kisim bon mo hatu kimyo tulop na kata kadai gaji kili hatu balai kini kinong tre hapo DTO kimyo tulop na lada kimyo tulop ka kamram jongka government kadai ban ya keren bat ki dei kam dei ban luti nong pai ba kani kadai ka kam luti ngoi pi kani ban luti im pet yau pai ba mar pai ba bapli teng nang tang ban pule kidon kam ke jingyarap na kini ki office ki batre yang ni kidon kam ya kani ka jingyarap Henry ki sim kabupen ban tina kali yang gajungi nginom sange ngin tur se prang tat bahadu ka jing sisa kandawan pa bat ngiong hang ni ngi yau district transport officer hak ban jubab ya kani te hadin jong kata ngin saya khmat dakalenti jong ka ai mar hagini ki singi ki baladep hagini ki tayo baladep ngi ladep ban song jingyalang bat kitu ki pajba lagi sepangut ki pajba ngi ladep ban song jingyalang hagitu ki bala dep ladep ban apply ke driving license ki cha sim bisa adu ar hajar ting udon ba cha sim sa ar hajar don ba cha sim bisa lai hajar saw hajar dang don te yakani ngila ngila det ban ya keren bang dia khmat da kalenti jongka ai te ya menta ngampat kwa ban mention ni da kanu kalenti bang ini khmat andre ya kata ngin sale ya ka badon ka ngam kwa ban pen pau than hang ni te but
sakawai kadika jingkili kaba sanru ni ong ba kabai kanu kabai registration yakini ki number plate jong kawai pakawai ka kali di ya ka jubab hang ni ya kabai registration yaki number plate kali kamdei balabo daka DTO henrei kadei ka balabo daka showroom di hang ni nginsa ya chkmat bat nginsa le ya ka badan kam bat hadin jo kata nginsa pentip yang sapi ki pai ba bat hang ni ngala nga ong ru ya kitu ki khamtam ya kitu ki bala mi chkmat na mentagi kam pai ba kidei ban kren ya kani namar bon ki batip ya kani ka jing ya kani ka kakam kaba nong no kakam kaba kenrum kenram apo DTO tinga ong EP ba kanam long bangin tang susngap namar ngi haban yarap yakipat ba leng ba kani kalenti kabadai di tangkatahi ngin sawan biang spi kipai ba